Kasunjuk kirang ba shnong rib hoi menta kasngi kalapan pawe ka jing snokia ka bajor halor ka jinge day habadeng ki shnong ka them rib hoi bat kam hima mlim da ka bakdo ba ka jinge day ka bajan kala ja no ba sa tang ka jing sha khrong kha jna na ki pat ba habakran shakilat pathai khubor uba bibi makdo chairman kasunjuk kirang ba shnong rib hoi district ha ka jing dan lang uba pb selyang secretary ulaong ba walla ka them rib hoi ka no senyang shibun sha ka hima mlim leng ba ki yo ki hat ki khardab bat ka yau masi ka bala ban kat hadu san % henrei ki khon ki hajar kim ji yo ider yo sim man wan pet wan chingo yaki ne ban wan no ka nu ka jingerap na ka liang ka hima ula ong ru ba ke ei ka ba ki pat ba ki ang not ka long wat tang ka jingerap ka baret we ukhulam ka we ka ban school shaki school bat ka jingerap shaki baduk ka la ban long ka jingker khu ka bakraw ya ka than henrei kum ba long menta ni sngo kum ki lang kenya ki ba shu hab ban siu khajna ya ki marrap maryang henrei om yo i ya kanu ka jimun toy ula ong Blesibun ipiu rasba ni kendo tasngi ngi kwa ban ya kran khandiat halor ka jinge dei jongi bat ka imam lem ngi ki rongba snong jong ka than ri boy ngi dap da jing sngo khya ka bajor ha jinge dei ka jongi bat ka hima lem pi kumba kalong menta ngim da don su ya ka jinge dei ka bajan bat ka ne ka hima hangi ki baham apo ka hima lem lada ken ya ka contribution ka ba ka ribhoi kala ai sa kema mulim kanom duna ya ka san 4% lada pikhen ya ki yo ki hat ki get ki yo masi bat kum ta ter ngila no snyang sibun ne sa kema mulim andrei ka ei ka ba snosi kalong ba na ka bantau pat rayot jong ka ribhoi ngim ji yo i yo to sim mulim pa em ba un wan pet wan jongo yang i ki pat ki rayot naikran lele ag jinge dei bat ki contribution ki banna kamalim kanno sangi ki ret ki ria henrei kai ki bang lut kalong ba ka bangi kwa kalong la dalong ka bala te tang iwe kulam iwe ben inno sno bahasa ki school ki badok ki bastam ka along ki ku ya ka boy bro oi henrei kum kalong menta ngilong pun ban ki langknya balada yaus in syatak ya ki marap la jong ukuba usunsa usin uskum ni syatak apsip pesa ei kata ka jing sensar ka bakhol hang jing dei ba kima ba jong ka baar ka bangi kwa man kran kalong ba kat kini ki jing mi ki bangi don ki bangi contribute kat kini ki jing sha le ben ki bangi don ngila sngodei man ta ka sngi ban pan apa ba ka ribhoi ka dei ban don no lau jong representative sa ki mamaliam ngi dei ban don bentan na kaliam jong ngi ka ribhoi kum ki elector banjit ya ki usiem hapo kay mamlim namar baligi ong mita kala bandon namdon nagaan henry kaan de ka kala ta nakapor sa kapor kapala ban sna thamai utau bodi pet ya kri boy nganum kan tho ya no mo lada tep ya kariti ke dustur jong ni gi pai ri boy kan man to i balong nam khmat ka jingkwa ka jongi nang nei sa khmat kan long ba ngi dei bandon yau nong mi khmat ban represent ya katai ka himam lim hang tei sula bat ban pajru ya kari boy ke jongi mar u try to sang try utip lut ya ka ka sang ya ka culture ka bangi bam ngidi ngiyak ngiyang bat kum ta ter yang ikan tu ikan ni agi por ko menswang ngila iki ya kan ngila ikun la don ro ko por ko bau governor ko asen ya kan ula pediang henry kala jano menta kala dei ko por bangin kerpat ya ma melim lada kalong kumno bangin don ke jing kedu bangin keren da no kelinti kabang ngila ban yo representative nari boy ngimong lada dei u no brio ngim kwa mangi kram basong ban dei representative jet mo pi da ki siem ki longsan ki lemdo nari boy jet mo pi no bo pimon henry dei bandon representative nari boy sa ki mamlim bat ya kene ngi sai kendu ro ya UCM jong district council ban ra ya ki jingtho jingtar ke jongi ba ban pensgo hu uru ban karpa bangi kwa bandon lau jong nong mikmat sa district council ban bon pet kerpang ru nagamanta kri boy hi ke jongi walong dau trai nang ni nari boy publish bo